Da ke jingang nut benang pen bahaya ke imlang salang da ke bapersiang bandon da ke kenhun ke betremon sung bah bat ban yo yarap yegi pai ba haki babon kiliang ka umsning satellite club ke beri ke wen ki sinat trikam jong ka rotary club ke badan ki sinat trikam ha keleng kiri jong ke pertai menda ke sengi lanang la ban pentelun bat peniat yegi kam jong ni kenhun ha ke bahadin ke jingkut no ke samoi trikam jong ki nongkit kam ke kenhun lala ban pentamai ya ki nongkit kam ki bah khamat ya kene jingi lang pentamai ya kinong kitkam lapenlong mendak singi hom sning ha ga jingi dan lang kinong ilam ka Rotary Club Orchid City Shillong ki bakentop ya ka kong Mary Ann Jerwa ka badai ke presiden ka kong Rima V Dingdo ka badai ke secretary lemat kiwe ka kenun kiri orang ba bat kilong kemi ha kesenat trikam hom sning wat la kam pat la ban long ka Rotary Club ka Bapura namar ka jing bom pat la ban pen kentop ya ke jing don ki dikhot kat kum gariti peniat ka Rotary Club Henry kala nangla ban yaksaj ban le shibun ki kam ki bayarap yi ki ba hapo ka than ha ka jingjit ki nongkit kam ki bathamai ka kanhon kala jit yo ba syampang lengdo ban long presiden bathamai ubri orang ba obajumi bahasa khmat ban yarap yi ki ba haki babon ki liang nangta lajit penthamai biang yo ba Gregory Khar umnoi kum secretary bathamai wat law lakut ka samoi trikam lembat ki ki khon haswa jongane ka jingilang penthamai nongkit kam ka chanal trikam Rotary Club Orchid City Shillong Hakijing trilang bat kumsning satellite club kalalait ban ais bahaya kumsning police station dagi fluorescent jacket arpusan teli bat south teli ki traffic cons kabolong kum kejingi trilang bat ketenat polit bat hakaju kepor kejing pensuk ye ki paiba ki belit bawan hasil enter ke surokba ka bahap hakathanyam sning habakran baru ba syampang lengdo beri presiden ubuthamai ka umsning satellite club baru ba Gregory Khar umnoi beri secretary hadin jong kejingilang penthamai ye ki nongkit kam kilapan pau ke jingkemen balala benang pentelun ye kikam ke kenhon ham sning bat kilo buru ye kathong basian don salaban penlong no ye ke umsning satellite club kum ka Rotary Club ke Bapura kenang bondang la ban tre bahaya kikam Here from Rotary Club of Orchid City, Shillong, and also the Umsning Satellite Club. We are very grateful to Sir Islam, the new OC. He has just taken over yesterday, and so it is an honor for us to come and do this small project with you. You know, we were thinking all the while we always have it in Shillong. But we think this time we should come here. We think that this will also be of great help to you since you are in the highway. You know, using a fluorescent jacket in the night will also, you know, give your people protection in case of speeding vehicles and all that. So nothing much, sir, to say. Just a small token for our site. We have these 4 cones, which I hope will be of help to you, and these 25 jackets, which we would want the people of the Umsning police station to use it in times of their need. So we hand over these materials to you, sir. Just give you a token and then Wa
boleh nga dei ba Gregory Karamnoi ngalong secretary jong kenika Umsning Rotary Satellite Club kenika Satellite Club kadai Shibenta jong ka Rotary Club of Orchid City jong ka Shillong namar ba ngi dang ya don tang kendian mut ngimpat la ban penlong ya ka club ka ba pura namang idon kam kumpa kal sanwet cheneng ban long ka club ka ba pura te ya menta ngidang hab apo ka jing penyai ke jing pe jing kmi jong ka Rotary Club of Orchid City Shillong la ngidang de ki Satellite Club apo ka jing penyai jong ka Rotary Club Orchid City la seng ye kini ka Rotary Satellite Club jongi nadu menchim snam hau benai June ti mentang ila dap chisnam bad mentang kesngi kede kesngi ka pakerpang ka ba rangkat bat ka Rotary Club jong ka Orchid City Shillong ngilala ban penyai koi ke program kata kedai kajing ais ngubha dak itu ki jaket pernai nak bentaki polis jong kenika polis Umsning Police Station bagi laban pendonkam aga bagi penyai kali bagi penyai ikam ke jam cuki surok halimti sengkin bat mentak sengi kedai ru kesengi ke bakar pang ha ba ngi yo ban tung ya i German batumai jong kenika club jengi tak ada iba champang lengdok bat ngasung komen ba ni don lang hani ngadi secretary ba champang ide German batamai bat ni yishimti yakni ke kam nak bentam tashisnam bangin penyai ke kam ke jam jong ka Satellite Club harkat ke jing trilang jong ka Rotary Club of Orchid City Shillong te ngin yo rukat tukat ni ki sembok kentim lai German jengi aku boleh jadi berok ki bah pe ya kenika channel de nak liang jonga ngaswa ban batai kendia chpang Rotary ke Rotary Club kadon keleng ka perthai kenika Rotary Club but ki kam jong Rotary Club kalong banle ki kam babha ki kam social work amde nak ban taban man toy ni simen ta tin pareng ki on the joy of giving ke jing stonat ban ai ban yarap ya ki ban kam tingi dek program go per abang conduct training yaki samla kum leadership training yaki kena school nantai nong hikai nanta pada ngile ki jing ai jing rap yaki school la bende ki ben school la bende ki smart class nanta pada kom bende kesngi ngile ke tu ban ai tu ki jacket ba thaba khpot men biet ya ai pot Umsning Police Station nanta pada manakani obladet ngile ai award i we nong hikai bala palat life sanam ka service life sanam ka service hanti hapo umran nilai sibun kini ki kam hapo ka society te kani ka dei ka jing thmu bat ka jing long jong ka Rotary Club mlei na bata ka jing toy jing simen hari na bata ban ai ka jing rap ban ai ka jing shikri jing na bata ka society bat ka term na bata president secretary berbor ka long sistem teman ka kani ka beradat ilong verpius bat manta bat ala simti mga ko German jong ka Umsning Rotary Satellite Club te hadian sistem min sa jet yang dikiwai ban panyak ikni club te kum tahi nak yang jong club nang persang ban trei ki kam ki bah banta kani ke area Umsning belum jong kani ke area Umsning akan di katan ri boy jadi persang ban le ki kam ki bah ki kam banta society ki kam ki bangla ban yalam ki kon samla ki juni ka imlang kesalang hak rokam ke badai. Hai ka thong ke bah khmatnya ke bang ibu ban sim hadir mga cimti kum Jerman betmai ke long ban penlong ikini ke club ke full pledge club. Ko mat mentangi dei ke satellite club ke bah po ke jing khmi ke jing pe ke jing panya jong ke parent club ke badan teh pas Shillong ke ke Rotary Club Orchid City Shillong. Te mentangi ngidai hapo jong ki. Te mangingin salong shen ngin sa persangkat balak penlong ikini ke full pledge club ke mamut ke club ke Papura kabangin sa penyahi ki jong ki kam ki jam ngin salong ke club ke dan lalong independent club register ke club ngin dan palat ya kapsan mut ki members bat ni khot somai ki members ke badon ke jing fu ban join dengan sa ki jing pensai bat ke sedom ki proses ya nak minta ban join kata ka ka thong ke bah khmat kini ketika ka sinjam ke bashim naka parent club kini Orchid City Shillong te nakaling chungki kila berkat bahas Shillong te bun ki balayo kilat kilenti tiki pai kemat chani namar bambengil ngidon hani po Umsning kum ka Umsning Satellite Club tiki ong ba laknuk nu hani po Umsning le sim pacudan kum kani ka kajing ai le kajing ya no senyang tingi sim ya kani ka kasinjam ko bamta ta ka ba esno tilang ba ka Rotary Club Orchid City Shillong te
kasong hakila kilenti nang ni sekmat ngila ban jam ban ya chekiwi paki ki benta per jong kri bhairu umde eta ka police station hune na ka benta ko mal ong i chairman aye ki school ki kunhun per kat ka ka jingla ba ka jing don jungi kilat kilenti perlo projo jungi ban ya don lang ka ni ka kunhun ru ndrei ka don pede ka wi ka kondon kata ka wi kalong ba itu ki bare join hakani ka kunhun hakani ka Rotary Club kumbala ong i ba chumpang mene kade ka kunhun ka badon paro setlak pertai dari tak kitu ki badon kamon sengubha mak kamdai ka jungpun bor yunu no ba kitu ki badon kamon sengubha ba ki ka kamon ban no senyang no ban no senyang la kade hakalian chok kapor ka bor jungi le ni ka wat ka pisa pilan jilu jingsep na kumta program ru kamdai ka kumbai la ong ba i ba champang ila ong mene ba ngim kmi lenti na ka bantai le de reki ni kmi lenti ba ki wekin yo lembah ka jing don ka jing ya no senyang ba ka jing ya trei mak sung ba jungi tengi ka sung ba ki tu ki ba don kamon ban ya sno tilang bangi ki long kami ki long pa ki wat ki samla ru ki badon kamon ban IT le de na ka benta ban train na ka benta game lang salang ban ja join lang bangi ban kamdei ka ba tang shu kwa ban join ka lalong ring hab daya yi ka kom ban pet ban ikmi la ngi don ne am ka ju ka jingmut ka ju ka jingtmu ka ju ka thong na ka benta ka ni ka group kunhun jungi ka Rotary Club